Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka film kendai lat ke badai ka film kasih ke batamai, ke baki pat ba kila ap kemi lanti las lamba ban yo pet ya ka. Menta kani ka film kalapoi, ha ka benta ban penbet penbiang, ya ka rekom keren ne ka voice dubbing. Ya kinong isim menta haden balada penwandor bat dab ringdor hakeleng kijaka hakani kanong ba Shillong. Habai keren bat u producer hakaju kapor u bolong ru director jo kani ka film u ba commander Shang Pliang. Ulai tu ba kani ka film kala dab lot kumba prapo persen AA bat haden baladap ya ka voice dubbing onle saya ka music background ban pensngobang haba kipat ba kilit pet ya ka film habiju cinema hall Shillong. Ha ka jingle ya ka voice dubbing la yoi bau ba golden suchiang bat upira dot todong kidang dan ha studio ban penbet penbiang ya ka jingkren jongki. Kumba ka julong kurukom harin bangila de pering ya ka film te ngisile ya ka dubbing ha ka bangi record biang ya ka sur ka baki keren ha ka por bangi ring. Te mentang ngile ya ka voice dubbing hangni apa ka studio jang ba bancam ka bagateng ka provide. Kumba ka long menta fi ha kini kising ila de voice dubbing actress Iwan Ri Penggroup te mentang ngile ya ba pira dot todong bat you Golden Star Suchang ubangi tip kumu badu baju ak ha ki film jentia tementang sutenat ba wiyo dan benta bagi ka film kandailat bat u piraru uladon bun tili ki film te ngatrai pilai menshow ak tu ka film jongaru sasisin ka film ka baya yu ha kermen bagi ka film kandailat menta ka long ka baya yu bat menta habangi ken kulum lang ka jingdap jung ka film kana long kumba prapo persen ni ai ka basa menta ka long stang ka music ha bangin le hi hang ni apa studio bat ka voice dubbing ikmi lanti ba ya kene ka film in la ban pendap complete ha mentau benai March la ni March teng jung benai April te la kumno ha benai Mei la ni benai Jun ngin persiang ban pelai no ya kumba fitip ka syong ha kejuk ka por ke jing lat jung ka cinema hall namar ngidon kuma mentatang ka ka hall biju tengah kerpat ikipai ba bakin sapej lang bagi Facebook lang ni mo lang nai ka Batisi TV ka bangin sapentip la no ka tarik ha ka bangin sapeni. Ia kini kijing ruai kijing sya kila kibabun kila kuak ban pej no mah kijing ruai te henry ngadang perkat bangan sapelaj nda la dei artat kapur bangan ni thoi ka tarik ban sapej no henry imat bakala jur pelat kijing dawangan sapelaj no lung baki YouTube kini kijing ruai bat ngai iro kum haki por election ro ngai i kila ya syat kini kijing ruai kum mau senram tengah sub komen bat mentah kidang kin sayo i kijing ruai but kaba kam sutunat kadi khana jung kene ka film hakaba nganumla ban patai than ten rei kadi ka khana kaba patai sia ka longing long sem kaba patai kumno ba longpa umron ka jingkit kli ya ka ying ka sem nang ta kaba pen i per ka kan thai ka kit ya ka longkor jung ka ying ka sem hakaba ha ka jing long kan thai ba pli ka ka jing long tlat te ki bun ki jing ha ka jing long kan thai ka jing long tlat ti kum ngop no ki kam sneu ten rei ni sutunat pade ba habangi pen i ya kata kadon ruka jinglong strong jungka ka bangila ban pen bet biang ya ke jing em bat kalong ruka khana ka ba kan ai jing sneng omtang ha ka ya liang mi ki pa ya ke jing ka sam hi borok ka wai bat ka imlang salang hi borok ka wai kum ba ka jia kandailat mendai tang bangi pen i la ning issue expose ya ke i ka ba jia kandailat henring i wan ra ro ya ka ban solve ya ta ka problem ban penkut ya kata ka ka ba kenduk jing apa pran lembag ni ka film kandailat I mean ba ya jing happy bi lembag ka film kandailat.